Haga jingla kai Super Cup hapring ka Punjab FC Persya eka Gokulam Kerala. Haba paisha kaninga jingla kai baro artri ki kenhun ki khai klemla bat pengki jar nadu bosdang ka jingla kai hadu bukut jong ka jingla kai. Haga wei pat ka jingla kai hapring ka kenhun uhalen nong tru ka Mumbai City Persya eka Chennaiyan. Bat ka nega jingla kai ka badon kampaya baro artri ki kenhun bagin khori ka nam job kenang bakini rong sha ka semi final. Haba paisha kana jingla kai ka Mumbai City ka layo bat pengki jar ningkong tang ha minit ka ba ar peu sau lengba wal pula. Bat dei lemag ka shigol aplong ya ka Mumbai City bakan khori ka nam job dai wela not ha kana jingla kai bat yo rong sha ka semi final jong ka Super Cup menta ka Samoy. Haga jingla kai Serie A hapring ka League se Persya ika Juventus. Haga na jingla kai ka Juventus kalala bat limsuk ya ka Lexi Shabar na laying da Lailanot. Ya gini ki Argol juga Juventus layo bentap Argol da Ulahovic. Haga minit ka ba San Peupra bat Riu Peupra bat Shigol layo bentap Lengba Bremer haga minit ka ba Pra Peusan. Bat Lengba ngane jing job ka Juventus kala kiu sya ka Kerdan ka Beningkong haga mi ya khen poin haga ba ka tam shipon ya ka Inter Milan ka badon haga Kerdan ka ba Ar. Haga jingla kai French Cup round of 32 hapring ka Rennes Persya ya ka Kenhun jong Aubameyang ka Marseille. Haba paisha kana jingla kai baro artri ki kenhun ki khai da Marshigol nadu basdang ka jingla kai adu bokot ka khandai peu minit. Badai ha ka penalty shootout ka Rennes kalala bat lim ya ka Marseille da khandai la pra. Haga jingla kai Premier League hapring ka Sheffield United Persya ka West Ham United. Haba paisha kana jingla kai baro artri ki kenhun ki khai da Mar Argol. Ya ka gol pen ya khai jong ka Sheffield United layo bentap haswa ban kot ka jingla kai kata ha ka minit ka bakhandai peu plus khatlai lengba ka penalty. Agwai par ka jingla kai Premier League hapring ka Bournemouth Persya ka Liverpool. Haga ka jingla kai ka Liverpool kala khore ka nam job Shabar na laying hadil magalara bat limsuk ya ka Bournemouth da saulanot. Baria gini ki sau gol jong ka Liverpool layo bentap Argol da Nunes bad Argol layo bentap da Jota. Baling mang jing job ka Liverpool kadang scam man bad ya ka Kerdan ka Beningkong hakami ya khen poin. Haga jingla kai La Liga hapring ka Real Betis Persya ka Barcelona. Haga na jingla kai ka Barcelona kalala ban limsuk ya ka Real Betis da saula ar. Bad haga na jingla kai player jong ka Barcelona Ferran Torres uli ya bentap hat-trick. Haga jingla kai hapring ka Real Madrid Persya ka Almeria. Haga na jingla kai ka Real Madrid kalala ban lim salit ya ka Almeria da Laila Ar. Baria ka gulpen job jong ka Real Madrid layo bentap haswa ban kot ka jingla kai kata haga minit ka bakhandai peu plus khandai lengbau Carvajal. Haga wei par ka jingla kai La Liga hapre ka Girona Persya ya ka Kenhun Ramos ka Sevilla. Haba paisha ka jingla kai ka Sevilla kalamat ya ka Namrem hadin magala sya penlim kuput hakmat ka Girona da San la ka wei. Pada haga na jingla kai player jong ka Girona u Artem ulayo bentap hat-trick. Baling ba na jing job ka Girona kala kiu biang sya ka Kerdan ka Beningkong hakami ya khen poin. Haga jingla kai Africa Cup of Nation ka bahab haga Group F hapring ka Zambia Persya ka Tanzania. Haba paisha ka jingla kai baro artli ki kenhun ki khai tamar shigol. Ya ka shigol jong ka Tanzania layo bentap haga minit ka bakhatway lengba usua. Badia ka shigol jong ka Zambia layo bentap haswa ban kot ka jingla kai kata haga minit ka bapra peupra lengbau Dhaka. Haga jingla kai ka bahab haga Group E hapring ka South Africa Persya ka Namibia. Haga na jingla kai ka South Africa kalala bat limsuk ya ka Namibia da saulanot. Baling bang na jing job ka South Africa ka dagdon jingkerman ban yorong sya ka round of 16. Haga jingla kai ka bahab haga Group F hapring ka Morocco Persya ka DR Congo. Haba paisha ka jingla kai baro artli ki kenhun ki khai da Marshigol. Ya ka Shigol juga Morocco layo bentap tang haga minit ka ban riu lengba orang ile kai jong ka PSG u Hakimi. Bad ya ka Shigol jong ka Congo layo bentap haga minit ka ban nyau penriu lengba Silas u badeu player bile kai haga Bundesliga. Haga jingla kai Asian Cup ka bahab haga Group F hapring ka Oman Persya ka Thailand. Haga na jingla kai baro artli ki kenhun ki khai klemla bat pengki jar nadu basdang ka jingla kai hadu bukut jong ka jingla kai. Baling bang na jingla khai ka Thailand ka dongdon jingkerman ban yorong sya ka round of 16 na ka Group F.
Hagawai par gajing lekai jong grup F haprenga Kazakhstan, Persia ika Saudi Arabia. Hagane gajing lekai ka Saudi Arabia kalala bat pelim ika Kazakhstan da Arlanot. Baleng bagane gajing job ka Saudi Arabia kalayo penrong syakarau of 16 naga grup F.